ka arp sau tering mentau benai jemang acara pawai kawain gikan hun sengbhalang ka patip kum ka nyau trap National Youth Movement ki wantul sajan secretariat ban pen board ka sarkar jilla ban yarap iki breu ka jilla ki baduna ha kaliang ka yo ka kot ki ba em kamai jak po mensi bat thiet khau damit namar ka jingkhang dam jong ka sarkar jilla ban yadan ka jingpur state uknyang jingpang covid bon ki breu ki bam yo shu ka jing belasni bat kalak ta shisha ya ka yo ka kot ka jongki keluar tangka baru buat kipat ba kila teman namar kila yo bai ba harai mentau senam immediately pen bana ba sitrik lockdown no lam da pen kino ki jingirap ipat ba badok ni ngimdai bangi pen ibor ba ki bor district ni klepen ibor ba no ni kwa ya ka sarkar ba kana assurance yangi ba kumno lada kamla ba ni rap 6% ya rap se ik badok tang life 4% ru ni mentang ni hap long ka sur jom ki badok ki bom don bor ba pli ki bom la ban mi watang na yen kalau dan kat cap ke ba kipan ba ki ong ba ni ko ada hapsai ni pisah nak kiu khara bukan show ki kon kalau poi kita ka stage ke ba along hadu a chau mat mano bersel thu nomor dan bersel thu ya lade ki em ka krur hakal lak ka puter jadi ki bangi kerpat jori sarkar wat long mutlak nomor ba ngem kwa ya ki nong elam jungi ki long mutlak subhale ai se nam tagi bedok ngem don ai persya ya sarkar rei subha le ai nam tagi bedok